Ei ban poi pyrkhat, mynta ka shnong Nongsohma kaba long ka shnong kaba ha kyndong jong ka Eastern West Khasi Hills District, yn mih ki snar tuh thuk thuk kiba triem jong ka jylla. Ïa kane la lap da ki pulit hadien ba ki la bud dien ïa ka jingshah tuh ki thuk thuk na Lad Sohpliah kaba don lynti shapoh Sohra ha kine ki sngi kiba la dep. Bad na kane ka shnong la lap ruh ïa ka jaka lane ka garage ha kaba la pynthymmai lane pynbuh bujli ïa ki number plate bad pynthymmai ïa ki bike kiba la tuh bad ban shalan kylleng kylleng. Ka shnong Nongsohma ka don ha ka lynti, ka shnong Nongsohma ka don harum jong ka shnong Kynrut, ka surok kaba ïaid na Nongkhlaw sha Kynrut haduh Nongsohma haduh Nongkrem ter ter. Ki pulit ki la lap ba na kane ka shnong ïa kawei ka jaka lane ka sem kaba la buh ïarieh ïa kine ki bike haba la pynkylla ïa ki number plate bad kumjuh ruh la pynthymmai ïa kine ki thuk thuk ban die kylleng kylleng ki jaka. Kiba bun kine ki thuk thuk ki dei kiba la tuh na kiba bun ki bynta jong ka nongbah Shillong. Kane ka dei ka jingbud dien jong ki pulit na ka Sohra ha kaba ki la ïoh ban kurup haduh mynta 14 tylli ki thuk thuk bad la ïoh kem ruh arngut ki briew na katei ka shnong.